To kebening kong dap daka jing sungu komen bat nga ai khublai ru ya kaneka PS channel kebelawan ra ya kaneka subjek ke bakrau hadu kata-kata kebening ka subjek jong kajat beru kasih ngilak benong bat kata kalong hatu la ke ba ai jaj syokpane la ke ba ai jaj syok kami te ka kerteng ngepura ke jonga ngadai iba syembor langren basong basa apo sinong opar lekse kepada jong kemau tharashan CNRD block West Castle District te nagaliang ngejonga ngakersan bat nganud banong bang kersan la keba ajaj syaka kami to kumangalong nadu mane bagani kadai ke subjek ke bakrau hadu kata ta jong ka jai benreo ngin nomla banlen lada ngin wat lada ngin le research sya baro jong ka perthai baka jai benreo kasih ke jongi kadai ke jai benreo ke bakarpang lada ngin wat le se nyar ban syam ya ka jai benreo ka ba ajat sya ka kami lani sya ka kenthai kumalong mangi kasih kajinglong ke bakerpang ngejongi kasih kadai kata ke bangi ajat syaka kantai kadai ke kemi ke bakha ke kemi ke bapun ke kemi ke balapan hek pensan kadai hok ya ke ban yo ya la kajong kajat baru kasih kejongi kadai kajat baru ke kerpang hadu kata-kata ban yunujor bat kiwai pat kijat baru jong ke perthai ladangin ong ladangin nyipai hakarap karyang ladangin pai ha song khai song man lada ngin phai naduk karyam kabej ngin ain ksam mangi tang mangi bat ki naga lane tang mangi kum khasi bat ki bihari lane bat ki weipat ki jai bereu ka jai bereu khasi ke jongi lese ka jai bereu ka kerpang bat naduk ka bam kadi ngi kum ka jai bereu khasi ngi bam la ka jong ka jai jing bam ngi pher karu kombam bat ki weipat ki jai merukum nadu kabam kadi bat kum tar ter bat ka bakongsan bat kata kadai haka khenjat kum mangalong nadu mane nyar ban syam ka jai meru haka sla jong na ka perthai ban khenjat na ka kanthai ti dei tang mangi kum ka jai meru khasi ka bangi khenjat syaka kanthai bat ngidai ban semua sorong ya kata lada ngin phai hakani ka juk ba banta let's say balai ngilan ya kata haji sisa kadai ka pali kadai ka deiti ke jonga ke jong phi bangin ri ngin sumar bangin penek yala ka jong kariti ke dustur mereka bangin nang ya kisni kisnam kat bangin nang ya kapor ngi i bakini ki ek bara dai ke jing start jong kane ka perthai ke bangi menta ki bala sedang ban penkela perdat ya ke jinglong ke kerpang jongi kasih bat kata kadai kane ke ba mi menta ya ke banagaliang ke jong PS channel PS lengdok channel ula ai batta katong halor kerukom khenjat la ke ba ajat syaka kemine la ke ba ajat syaka pa nagaliang ke jonga ke jing snutu berit ke jonga ke longba la ke ba ajat syaka kemi namar kani kadai ke burong nakamata jong ke kenthei ke badai ke nong seng ke nong kha kepada ke nori ke nong sumar kepada ke nong penhek pensan bat dei tang kane let's say ke bakrau tam ha ke jing ke jang kadai ku mangaong nadu mane kani kadai ke benta ke bakrau tam bat kadai ke jinglong ke bakerpang tam ya ke bakum ke jai meru kasih ke jongi ngidon haji sang la dei ban sngop sarong hanrei kat ba nang mi kisi kisnam kum ong nadu mane kidon katu kane kikan hun ki bapher ki bal persang ban yalam bakla ban ong bagajing ajat sya ka kenthei lomba ka penhiar kerdan no ya ke jinglong tanrai jongi kasih bat ka penhiar ya ke jat meru kasih ngong ya kata kam de kadai tang ka jing yalam bakla jongnori jongno hare ka jing kiu jong kano ke jat meru kam syong ha ka jing ajat sya ka kenthei ne sya chendrang cái jing kiu jong kono kono gajat meru
kade ka jing sedang jong ka imlang salang ka bangi ha sedang nanu nalai jing ti nagalang ka jonga ngasngudei ban ong ba khamla ka ba ajat sya ka kemi bat ya kane ka jinglong ka ba kerpang jong ajat berdukasi ngidai ban penek pensa kat ba ngidang im kane sla jong ka berthei bat ngim dei ban ailat ya ka jing perkhat nong we ngim dei ban ailat ya ka jing perkhat jong ki biru ki banabar ban yalam bakla hakasan perkhat ka jongi da ka ba kimut ban pen kelap herdat da ka ba ong ba la ka ba ajat sya ukpa ban ya ka ba ajat sya kemi te namar kata nagalang ka jonga ngasngau ban ai jingmut ba ya ka ba kum kane ka san perkhat ngidei ban kier raimo riding bangidei ban kedat lene ban khala no sabar khnang ba kajaj baru jongi kanne khansa om tang hakariti ke dustur ndrei haki benta ki ba pher baro ya ka ek ba ki long shwa maswa ya ka ek ba blai trai kan rat nong bu nong thau ula dep ban penlong ya ka ne ka ri ka ba i ka jongi bat kham tam ha ka song khai song man ka rem ka bet ka bam ka di bat kham tam ha ka khenjat khen khong ti tang kini ki tin ka ba khandiat e ka jonga kublai sibon kublai sia jar